Khublei phi baroh kiba ju ïakyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Nga shu kwah ban kylli kane kawei, hato phi sngew kumno ha kaba ïadei bad kane ka jingkren ne ka jingïathuhkhana ka jong nga halor jong ka Eucharistic miracle? Lada phi sngew ba ka long bad ka ai mynsiem ïa phi ba phin nang kham jan sha U Blei, ainguh ïa U Kynrad uba la lah ban pynshem ïa phi ïa kane ka channel bad khamtam eh ïa kine ki video. Te ha kane ka sngi mynta ngin ïakren shaphang ka kam phylla ba jia ha Augsburg, Germany, ha ka snem 1194. U Hus ba la tuh u la kylla doh bad nangta u la san. Ka Augsburg ka dei ka nongbah ba don ha ka district Swabia, Bavaria, ha Germany. Ka long kawei na ka nongbah kaba rim bha kaba la sdang da ki nong Rom. Ha ka jingshisha ïa ka Augsburg la tip nyngkong kum ka Augusta, kum ka jingburom ïa u Patsha Augustus, ba la sdang ïa ka ha ka snem 15 hashwa jong U Khrist. Kane ka nongbah ka don ha ka jaka ba ïakynduh ki wah Lech bad Wertach. Ha ka kam ba Eucharist kaba la jia ha Augsburg ha ka snem 1194, la tip paidbah kum ka jingpynbha ba phylla. Kawei ka kynthei Katholik kaba riewblei jong kata ka nongbah ka la long ka nongmane ba shitrhem jong ka Eucharist bakhuid. Ka dohnud jong ka ka ju kwah eh ban mane ïa U Trai ha ka Eucharist bakhuid katba lah ha ka shisngi. Kaba sngewsih ka long ba ha ki sngi jong ka, ka rukom mane paidbah ïa ka Eucharist bakhuid kam shym la pawnam. Dei tang ha ka snem 1264 ba ka jingmane paidbah ïa ka sakramen bakhuid ka la long kaba la ju jia da kaba la pynrung ïa ka jingkhawai niam Corpus Christi. Hapoh kine ki jinglong, kynthei kaba la kdew haneng ka la ïakynduh ïa ka jingthmu ban rah ïa u Hus ba la pynkyntang sha la ïing da kaba rieh bad ban mane ïa ka hangta katba ka mon. Ka jingphylla. Ha kawei ka sngi kane ka kynthei ba riewblei ka la leit sha ka Mass ha ka ïingmane Holy Cross Convent. Ka la pdiang ïa ka Communion bakhuid, ka la weng rieh ïa u Hus na ka shyntur jong ka, ka la sop ïa u ha ka jaiñkup jong ka bad ka la mih noh na kata ka ïingmane da kaba jar jar. Ynda la poi ha ïing ka la buh ïa u Hus ba kyntang ha ki artylli ki tduh ba kyrpang bad ka la khang bha ïa kata ka jingkhang. Ka la long kum ka relic kaba sniew. Ha ki san snem kiba jrong ka la pynneh pynsah ïa ka Eucharist bakhuid. Kano ka jingsngew shyrkhei ba kane ka briew ka buh ïa u Hus san snem ha ka ïing jong ka. Ha kine ki san snem kiba jrong ka la pynneh pynsah ïa ka Eucharist bakhuid ha la ïing kum ka spah bad ka la mane ïa U Trai katto katne sien ha ka shisngi. Hapdeng kata ka kynthei ka la sdang ban sngew jynjar katba ka jingsngew jong ka ka la sdang ban pynkhuslai ïa kaba ka la leh bad ïadei bad kaei kaei kaba la leh khlem ka jingbit kaba biang jong ka balang. Hadien katto katne bnai kiba ka la mad ïa ka jingjynjar, ka la shim ïa ka jingshlur bad ka la plie ïa la ka dohnud ban phla ïa kata kaei kaba ma ka ka la leh. Father Berthold ha ka jingphla pop jong ka. Une u Father Berthold ba la long u VC jong ka ïingmane convent jong ka diengphna bakhuid, u la leit mardor sha ka ïing jong ka bad u la pynphai biang ïa u Hus sha kata ka ïingmane ka diengphna bakhuid. Haba plie ïa ka synduk wak, u Father Berthold u la lap ba ka Eucharist bakhuid ka la kylla sha ka doh bad ka snam kaba tuid. U la lap ruh ba u Hus u la paw ba la phiah ïa u ha ki ar bynta ba la pynïasoh lang da ki snam kiba rit. Baroh ki nongpeit phad kynthup ïa u Father Berthold ki la ïeng lyngngoh bad khlem kren shuh ïa kane ka jingjia. Ka jingithuh ka balang hapoh khyndiat por ka nongbah Augsburg baroh kawei ka la ïalum ïa ka ïingmane jong ka convent ban sakhi ïa ka kam ba u Bishop Udalzak na Augsburg ruh u la leit jngoh ïa kata ka jaka. U la mane ïa U Trai ha ka Eukharist bad u la bthah ba ïa u Hus ba phylla ryngkat bad ka jingkynmaw jong ka dei ban pynkriah noh ryngkat bad ki lyngdoh niam bad ki paidbah shapoh ka ïingmane bah bad la pyni ïa ka ha ka jaka mane paidbah Cathedral haduh ka sngi U Trai naduh ka jingkhawai niam jong u Ïoannis Bakhuid ha ka 24 tarik u Ïaïong. Ha kane ka por ka la jia ka kam bah kaba ar. U Hus uba phylla u la sdang ban haduh ka jingheh ba un da bthei kata ka jingtap ba la tap ïa uta u Hus. Bad u la pynïakhlad noh ïalade na ka khlem kano kano ka jingpynrung briew. Da ka jingbthah jong Bishop la buh ïa u Hus ba phylla bad ïa ki lyngkhot lyngkhai ha ki jaka buh jingkynmaw kaba la shna da u mawshun bad la rah ïa ki ha ka jingleit jingwan sha ka ïingmane jong ka diengphna bakhuid ha ka 15 tarik u Naitung ha ka snem 1199. Bishop Decret u la hukum ba kum ka jingkynmaw ïa ka kum kane ka jingjia kaba phylla dei ban pynlong ïa ka jingïaseng ba kyrpang man la u snem ha ka 11 tarik u Naitung kum ka jingkynmaw ïa ka jingkynmaw kaba khuid ïa kane ka jingjia. Ïa kane ka jingrakhe kaba man la u snem la tip kum ka Feast of the Wonderful Miraculous Treasure. Ka jingplie ha khmat na ka bynta ban buh ïa u Hus ba phylla naduh kata ka por. U Hus ba phylla u dang ïai bteng ban don hangta ha ka jinglong kaba janai kaba ki khot bad khring ïa ki nongleit nongwan ha kata ka ri hi baroh kawei. Khublei ïa phi baroh. Bad nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ba ju ïai kyrshan ïa nga na ka por sha por. Bad khamtam eh ruh ba kane ka video kan ïarap ïa phi ban pynjan sha ka Eukharist bakhuid. Nga sngew ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u lah ban plie ka lad ka lynti ïa nga ba nang lah shuh shuh ban leh kham bha ha kine ki sngi kiban dang wan. Khublei ïa phi baroh, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah. Amen.